Dr. David Lingdo ula Sngewbha da smart board ya ka Balawan College Sning ban pendan kam ha kijing hikai ya ki Samla puli ka nika college ha kalai phuai tarik naitung Dr. David ulawan ban pen I bat hikai kumno ban pendan kam ya ka ha ka jingelang belengkot kinong penyait ka nika college ki bakan thup yu Reverend Padar Dr. Lawrence Karluni principal Professor J. Kurba, Vice Principal, Ba P. Bang, IQAC Coordinator, kinong hikai bat kisama puli, kila priang burom yu Dr. David Lingdo. Kisama puli kanika college, kila penjat hat jabing, daki sur jingruai babang. Yes. So we can write here something. Okay, sir. I have nothing to say much, but what I have is just a heart of gratitude. I express my heart of gratitude to the God that enabled me to give this a small gift to your institution so that you can speak the teachings which the world requires these days. So, yes, Kumba Nikendu Yi Padar from the day one. Late Padar La Itu Mo Kaegaba Yikendu Kaegab Nia Kren. Mar Kaeg Rock a Shong by Hakajupunya Blame the Jrong. Adakam day Kumta Yatrai Ninamla Ban Kner Lakiti Yagaba Yin Lay Nagwanta Jongno Reka take a chingaye, a jongle, but Kunta and Pao, Kajingero, you. Wapala, Yanga, Ba, Gandan Bentalang, Hakumgani, Kajakapuli. Kishlam Jumpuli, Kibadon Harigasi, Jantia Jungi, Jananki Vira, Sha, Kiway Pat, Ki Labanong, Bangala, Ban Challenge, Ban Compete, Lady Pat, Kiway Pat, Ki Jakapuli, Item Monitor. Hi, Iladi Madu Kuna Puli Badan Bed Shabar Stakhan. I was there 7 to 8 years. Kalong kay kaba sukamen habang ilek ban puli sete ngai ba ni phai shakani ga juk pamanta ni phai shaka jing puli ga jong ikhon sama jongi ni pet ki syllabus ki jongi ki pher na ki syllabus ki bar bar what ka juk course ke bingi yele American national KNP education policy kalara pat yaga jaga puli ki puli jingi kuwe pat ki level and envision ya ke ei ka ba ni kum ki khon samla plade ban achieve the jingim ga jongpi kani kam shong tang ha ke ei ka ba ni shya kran dai ka dei ru ran ka ki kam Jelaman kata, Sngewbha ban ong ba ngilas tang ya tuoj ban ya rengkat ba ke ei ba ka India jungi kalas tang ban tuoj ba kita ngitip ya ka kumga digital India.
but ka smart board meswang in tip to no chalk ma blackboard istanan ta trakin mi yo shu ne kawang dostan de meswang kawang dostan ni shu bi kawang de you chalk ye klan ki we pat nadin ma fi mi i peng la li lut ka uniform te kata try class ta manja no menta ngile plipat da kawai pat modern teachings kiba kani can enhance ye phi kan lam ye da bright future ga jong phi am namar ba phi hapan ye compete da kamen sim sarong rei namar ke jingtep pat ngi yala panu jor pat ikiwei pat ki khna puli ki dan hakeleng jong ri India ka prathei borokwei ngai jupen bha iki khon samla jongi hadu manta na so bniao ba ki mi shu ki khon ge jongi ki ban yakhun ban compete pat ikti national level habi dei but UPSC ngirang duna hadu tata nalaban ong ba datang i madam Mrs Balawan mo i kong isawanda iba long iway na ki khun khasi iba datang mai i khadu iba yo ban crack ya kane ke UPSC den nangi manta haru manta po Meghalaya jungi patdon nang sulai tang uwe tar de uwe non khasi jungi hal kum state ni long sarong ya kita ki AK baro andre ni hab batri stom shishu namar ngar le diru ngala leki coaching jong KIS ngasu thu ba kalong tough shisha ha ban crack ya ka prelims baro ni yala mo ni ne tris tamre kimin sigi ki ni kata ba ni hab bandu thia do dem te kata kap dei ke ka ba suk andre ka dei rupat ka ba la engi ban le wala na kalong ka ba hadu ka nur ni la ban le la ni don shisha ga man simba minot top don shisha ga don note ya ban pa show play ban try ban achieve ya kita ki jing trang di jing anmu jungi ta ki goals ki jongi bade kumta hagali ga por wangam kan shibun na ga ta ka ka ba lailat yang ban kran i phadar so kmen i phadar ma balet ma bawan ni shur khiebe apat shong ga shala apoi ngai ma ba poi pan si yo ga Chinese ma sadar khai smart bomb Chinese te kanma bagi Chinese kita ki way na ki breo haka percaya barakowe kita invent jaga teknologi haka rukom prepare kaba pemla ban tip hadukat no kila poi hadukat no ki kernet kaba ki kilayan ni kumkikun samla kumkikun kari nyodrat ni haban angnor bang haban trang bangiru lada kita kila ngaru ngala remde jaga man sim sarong remde sim jong jingyai minot kejing pendem tak kejing kongo hot ngajuang borobor ni tentang ni presitom ki ai namar badan ba encourage ni dan ba motivate ni revited na en lor kata ka ai ba la ban poi ni siga thong kadai ka discipline ladangin dan discipline haga jingim ga jungi inamla ban yo dia ki ai ka bangi angnor ba ka jing 3 minute jong ki klik pa ka leno ki khun samla manta bargata ki khun samla dag fi ong em ya ki jing boa ki jing di ka mga jukran borobor pinong bet ya ka jing puli ngan angnur ngan terang khnang bang yo on lam ka jing kemen ba ka jing job pat ka borom ka long yeng long set kini ka jing puli ka ni ka digital board kalong ka jing ka way bang inan layak pat si ka way pat ka juk ka batumai ka modern teachings modern days ka baro nilaya be tuble kur khui bi kublai shibun